don kaktian ke basyaw tenat baha ke baong kumne ba ujing thung ubadan hakandau uim daka jing jaw jong keslap daka jing sawa jong ukudur kublai pi ki perlop gi jinga manga ngade remingson bamon basai sen ngedeng subhai pi po jong ni ga channel jingi lengba jong ni ga jingi thokanak pa lengkot mentagasngi laong bachi sen ha kubai kapor don kubai ka long kemi kabala asan post nam karta ka don jingpang hagi banta jong ka kajat jong ka kamla ban ya jungai kamla ban ying slam kamla ban shong slam bat ka shem jinge shibon haga ta jilong temban jong ka kani ka long kemi ka tre ha kubai ka office bat namar kani ka jingpang jong ka man lagi por ke haban pep no office jong ka bat hateng hapdeng jong ka ta jingpang jong ka haban mi no office bat kumne kani ka long kemi haga jinglong temban jong ka shem jinge shibon man ka sngi ka haban letre na ying jong ka shadow banda poi jo office jong ka haban shong daga boss hiteng kanta tila jia haga be sngi kuma jujia himan ka sngi ka mi no office bat ka ying ban up ya ka boss ha boss tan bat haga taga sngi ru ka boss ka slam man wan bat namar bakani ka boss ka mi na ka wepat ka station bat hateng hadu banda poi haga taga jaka ka baka up ya ka boss ka ladap lupa bat pun sin kam ju yo jaka ban shong bat kahaban cuying na duk na bostan hadu banda poi hayeng juga shiteng kanta bat haga taga sngi ru ka jia kom johi kata ka boss ka slam ban wan bat hadin ka jing am ka bak ham slam ba kata ka boss haga bukut ka wan bat haga taga sngi ru kata ka boss ka ladap lupa bat kumta haba ka rung hapo jong kata ka boss kayo i yaki bru ya bala dap semama kata ka boss don joka shu tang ban yeng ru berkat ba kadang ying hapo jong ka boss kumta ka perkhat ba menta ka sngiru nga hap ban gai sha ya kata ka jingpang shiteng kenta berkat ba kadang ying hangta don uwei utemen ukhot ya ka ale kong ale shong hang ni bat anda kala wan hajan kayo i ba uni utemen uying na kata ka jaka jengu badu ai jaka ya ka bakan shong berkata ka long kmi kamban si namar kata ka jingpang jong kata ka kajat jong ka shong kata ka jaka ka ba ai uta ubriu berkumta kat ba kata ka boss kadang yat kumta kata ka beriu ka basyong hajan jong kata ka long kemi kala poy ka jaka jong ka bakan hir haba kata ka sit kala thali kala khot ya uta utemen ban syong hajan jong ka henry uta utemen tre ban syong henry upha ban da ka wei ka long kemi ka baba ya ukhon jong ka ban syong ha kata ka sit ka bala thali markat ba kata ka boss kana yai kumta kata ka long kemi ka bara ye tai khonung ru kala poy jaka bakan hir mat anda kala hir kala khali biang kata ka sit kumta kata ka long kemi ke badan jingpang ha kacat jongka kala khot biang ya utau temen wan syong hajan jongka henry tre ban syong upha ban banda uwei ubri ubadeko man syong ha kata ka sit ka bakhali bat hadin katu kanipor uta ubri ubadeko ru ula poy ka jaka ba hir bat artat kata ka boss kala nang keloj kisit kila nang thali bat ha ka bakhadu ka khot ya utau temen wan syong hajan jongka berkat ba utau temen usyong hajan kata ka long kemi ka badan jingpang hagi kejat jongka kani ka kentei ka keli na utau temen balai pi a jaka yanga bangan syong haba yala dei piru pide ubriu balarang ba hato fi jule man kasi kumni ni filet tang menta kasngi bar uni temen ula jepap kumni marsen poi haga to ka boss tan ka ba pi ap ya ka boss ngalai i lupa ya pi ngayo i ba pi shitom hagi kejat jang pi bat phimla ban yai na kata ka daw nga ai ya ka sit jonga na ka menta jong pi ba pensyong nang ta menekat bagan nang ying hangne ngayo iya ka long kemi ka baba ya ukhon jangka bar uta ukhon jangka uyam hagatang ka jing khamya jong ka boss kumta nga ai jaka ya kata ka genthe bakan syong khanang ba uta ukhon jangka unsuki bat ngayo iro ya utu ubriu ubadeko mar kumta nga ai jaka ya uru ba unsyong kata ka long kemi ka kalibyang ya uta utemen hatu file kumne malakasngi bat uni utemen ula jubab yang kumne nga ngalong ubriu bala syong thait nagi kam junga ngala imbon tali bahakisnem ngala kendo bon bahaki briu haka jingim junga ngakwa ban yarap yaki briu henry ngamla ban yarap yaki namar ngamdan pisah ban yarap yaki perkumta ngayat kumne malakasi barkat syabang lej kat syabang awan ngayarap yaki briu kumne nado dang step ngakithia man step ngamara step bar hakapor bangamara step ladang yo iya ki bilor baki berat ki briu hasurok ngatam ya kita bilor ngatam ya ki plastik ngatam ya ki kot ki bajot baki beru ki bread halenti ki bread hasurok bat ngapelang ya ki sijaka nag bantapan pengkho ya ka snong ga thau jonga bat habang ayat ngayeng kumne hapo jonga bos ngapet kinu ki beru ki badon kam ya ka jingirap jonga ngamla ban ai jingirap ya ki beru lengba jong ke pisah
Henry leng baki jingkran jonga leng baki kam jonga ki bangale man lagas ngi nga ai jingrap ya kibriu bat kani kalong kimi kebala san post nam karta habak yo sngo ya kani ka jingkran jong uni utemen kala sngo tho ya kata ka jingmut jong ka jingim jongi namar ka jing start barok ki yadon tapi kwa ban ya sam shaka perthei sam ya ka jingit namar ka ni ka perthei jongi kalong ka perthei ka batuk om ka jingduk ha ka pisa om ka jingduk ha ka spa Henry ka jingduk ha ka jingit ngin sai kan do pi ha ki wi pat ki video tar adu ka por bye bye stay safe